iro itrai sai sin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jung uji su tikni ke video kelong ke badan kambha ha ke jing ya dei bat ke jing shakri blai te lada pi it hok shisha yo utrai lada pi kwa ba pin long barabor ke jing kurku bat pin long ru kata kenong mani ke bashisha lani unong mani u bashisha te saple jingmut bhai kene kapangan ai jingmut yepi namar don pun bhai ki bakla hangne te omle le ke jing bakla teng teng ngim ple jingmut te teng teng ngim poi perkhan te hanrei leng bakani ke video pat kan pendit kan pen kendet ben riu ke yepi te ngani thu yepi lada menta kamut lapan bena hapo yeng mane ba gendon ki jing seng ki ba kerpang te le set don pedeng jong pi kwa ban ruai te le se pi kwa ban ya ruai group lane pi kwa ban ya ruai tang arngut laingut lane pi kwa ban ruai tang marwei lane kum ha ki jing seng ki ba kum ta kan ki jing seng ki ba ka balang ka penya ya ki kwa repair te don kam em ba pinya practice ba ha pinda ya pen kre ba ha ne em te ngani thu e pi ka tu ka jing pen kre ka jong pin em ublei unyo ban dor ringkan uman simba khu unyo ban pen sle te om tang pi marwei pi yo jing kur khu om tang ba ublei ukmen te hanre ka don ka jing kur khu lang ye baro ma pi ru yala de pi yo jing kur khu kitu ki bawan jing steng ru ki yo jing kur khu don le ki ba yo jing pen khia ru ha ka por ba pi ruai don ki ba yo e ka jing kala ka ba mot ru te ublei ru ukmen bha ken ka peneng ru ka kemen namar bale pilaya pen kre bha te ban ruai ke jing ruai haba pi ruai hapo Ingmane ken te kamut lada pi ruai ha kata karukom ne te kamut kan long ka jing kemen ka ba krau ba ha peneng te henrei don pat kum to ki kwa bani ruai la ka ruai re kum to te shai bakla kum to te ka i kam long itanat ren em ha khmat jong ble te kani kam de ka ji kai tang ya phisia ka de yang haru ken te men ha ka ni ru ka de ka wall Sunday school te ihmen jonga aingo yo ble ba ble ai I ka sap ban hikai jing ruai kum to ban thau jing ruai kum to ban pen mi hi kum to ki jing ruai ki ba bon jat da ka jing ai bor uble te klem da let puli ken klem let mo ki bon te ki let ki to ka tonic sulfur te henre ma I te klem let re tang ba uble u ai e ki sur jing ruai bat ai ki jing ruai te teng teng ki bon ki jing ruai ki bi ishna sur hi teng teng ishim tang ka sur ki kentien pat ki long ki ba ishna hi kum to da ka jing ai bor uble te men ha ka ne I la thau jing ruai na kam ta ki khna ki baret shako wei pat ka balang ken shako wei pat shnong te I ong yang phi ru sarwai se ka ni ki jing ruai la ka de ma kana ka jing ruai jong ki khna ret ru ta ma kwa ai phi pen ruai te hitayo ke nga yo ban hi kai te namar bangala pen kre hoi kasur jonga la kamlong ka ba best tang ba namar bangala pen kre ha pan e mi ki jing ruai te ha ko por bangar ruai te ka don ken ka jing pen sle te ngan pen EP ka ni ka jing ruai te I ki khna ret ki la ya ruai shate sha wei pat ka shnong te nga pangala ruai hang ni ha porit mo nyew te ai ngô yêu trai yo ban ruai ka jing ruai jong ki khna ret nama bale wala da ngala he mkna karta kan ni ru nama ba ka ti ka jong uble ka ong la da ngim long kum ki khna ret ngim long kum ki khna ret kum ki khlung te kum ngi ru ngim yor em ka hima ka jong uble te langi la he sakat no ru hakmat uble te ngi de be ki baret par hakmat ki no hikai ki ba hikai yangi ha ki school pen paw ngi long be ki khna ret te ngala ruai ka ni ka jing ruai te phin sa ngap te sa pinsa ngap hi dala de te hooi kasur te kam das ngotanat kasur jonga hanre ka jing ruai ka jongi kam shong e ha kasur hanre ka shong ha ka do not ka bala pen kre ban ruai na kam ta utrai ban ruai ba ki men simba kodor kin pen jing mod bat kan long ka jing kurku kan long ka jing lap kan long ka jing mentoy te ngan pen EP ka ni ka jing ruai te bat om de ratang hai ki jing ruai te kum to da phi yo pule sedang wat julet re kum to da pen kre lupa baro hita yo ki de khot bible kum to da duai ho ble ba ki jing duai ki ba phin ruai kin long ki ba mi na ka man sim ka jong phi te ka long ka jing kur khu ka mot ha ka ta ka chaka ka ba shmut manta shu a jing mot manga manta ka de ka sni utrai
Pio ban pulis dang kaji seng ke bashi baji te pio ma pi ban pulis dang ban pulis record Bible te pila pen krep ha te unong kren ru ula pen krep ha kinong ruai ru kila pen krep ha te kadon kajing pesle ke bajur ha namar bale kaya tungku lang para balai pen krep bat kajing snow bang tepi hatuk kata-kata bat pen snow tho ru kita kajing dor ringkat kajong ublei onda pila dap dong mesim bok khuin em ha kajing im jong pi pen snow tho bai ba ublei udon em ha tu kajing seng ke bangi seng pen don be kita kajing snow tho mangi hang ni don tang ar ngut lai ngut saw ngut da bun ru kamot riu ngut dala ngi bun mangi hang ni te ring ni tho ipi snow tho bai ba mesim ublei u tre te udon te ngi dai ban long kam ta kan yo program man ai ka tin ublei pen krep ha kai na do man sim tuai bha pledging mod bha te hanre teng teng phim ya pen kre ran em te kam long jing kur khu re ya phi ru kam long yi ki bre ru kam long bat ublei ru shem sngo bha re te ka kam ublei te ngi nom ya le mata ma de ken ngi le bha ken khnang ba ublei ru un kamen em un shem sngo bha ada ublei shem sngo bha ye ngi pitep ye ki jing dwai jungi rap yang hon hakmat jong play bat ke baning kong yo kamet ke pokoj bakia yo ko long yeng ke basuk ke bakamen dan ji mai dan ji ania bat usutan ru dan bore ke sem ke jongi bat ki nong shun ru la ki shun na rot na kyar te hen re man wan ye le ye phi nam la re namar bale uble u yeng hak liang ko jong phi ba u angel u don bet u ba bat e ka wat lam ban ya dai ke jing im ke jong phi namar bale ba phi pen sngo ba hai uble em uble sha inu ban kta ban maham ban kran gulmar te phi phim dan kam uble hi ulale na kam ta ka jong phi te yo uble ne ngani thui phi less special bet ngadi ka pre ko ba less special ba hanem uble le chi sang ro ngadi ban poi baklak la shi mane chude ban slam long hira ban slam te ngasih less special em te uble ru shay less special ba ngana ma ba ngasot tonat ba gan bangan yo ban less special yo try jonga ngasih perkhat bet ngan ai ayu yo try kedok no junga ka depan lombi ka pas bah bangan ai try te dang alayo ban le ka mon try bro si ka jing kemen teng teng hajing long bri lokum pasusi ka jo ka mesin te teng so bang sudah ban bah mi rom sma ma krem bri rom so bang mas ngosi tang bang menta pa na do bo try o inga la da phayu i ba phala bakla wa jus ngosi chuk kala ka mot yang gon sakri klok loyo try ban wan biang pak ka jing kemen te na mare ka jing kemen ka bo try usaitan umde ban to jing long bri manu ba biang tenteng ni bakla haba ngim kwa ban bakla namar kata upol ong ya kata kapangam kwa ban le ya kata hingale te namar kata haba ngi klemon re ban le pop ngi kum le ngin nom ya penrem re la ding ni pe to ka masim penrem par khoi han re ngin IT mai la de pat ngini pen sngo bahayo ble la da pi pen sngo bahayo ble pen sngo bahayo pi la pi sngo baha ma pi ble sngo baha badi ke jing e jo pi tep ula khuslai lut mo phim dan kamera ma pi ban khuslai te pen da im hane par them pen sa yo sngo ba kedon ke bedeng hani hakndo namar balai uble juni ubha bha uble juni mde uble basniu namar kata na do balap sandor ya ka perthai ne em ka im bat adam uble uklem sandor bakini jenjar ulah sandor ya ka jingsuk e ka jing kemen han re ka pop balawan ra e ka jing jenjar namar kata phi kwa e ka jingsuk pe e ka pop she jingai ba ka jingsuk ka don ha ka jing ka sem ka jong phi ka hima ka jong uble ka don ha ka jing ka sem ka jong phi bat phin sa sngo thu ba bleng ban shakri utrai kalong ka jing kemen ka ba kraw ka ba don e ru dan spa dan phom dan ksiar dan rupa dan parlok dan parajor dan samla dan kurem dan ke kapala bani nujor ba ka jing e ka jong uble tapi la yo mat e ka jing e ka jong uble am phem te so e ka jing yap ru phem te shu dat tem kibreu nyar tem kibreu kam jumbong sura kam sim man shwan kran kibreu so bala jaw snam do nuru mentang samrki tambanga shat ai gitu jing ma ham bale bang isin ai te yo bleu tem ki hanrei banong dom ngam dom rang samrki te phi na bale bangla don ni ka sti ka jing eta ka jo uble te ki kran gitu kibreu am samrki ba ngam don sura ka tu ka jing sngo sikan te hanrei dang ayam ha ka por bang ayam na ka bata jong ki kem to dei bang mong yel de ayam na ta jong ki ken bang sngo sin ai mo bakli te hanrei banong na ka banta yala de te ngam yam re ngayam pang la dang laptop tel dang laptop to ya keren kat bayaman jolele re de badon kum gitu bang sakiu kat niru mat mentaru ngayu i bleu las dah man kerku be ngana ma beli bapun plek gitu kinok keren ban tak kadang perkat ni beli ken man bapun kinok keren ban em
kajing kurkur kawan be pok namar katang oh ai ngut try namar kini kinong kran ben tempat teng pang isen ai pat itu na tuai pat nam ta jongki bakin kelak pemot kan tambang asai lap hai kan ke we pala donong ben kajing kentiu te kalah hajan te namar katang ai mesimi pi baro ki basha le ben yang tutep ublu ko akur kui pi shalendat jong kajing sha iben ye pi kadon kanong ke bakrau kadon kajing kentiu ke bakrau tu beli ni oban kur kui pi baro sepet ni kajing ruai ya ro itu rai